Ïaroh ïa u Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong u Trai. Te ha kane ka video ngan ai noh ïa ka jubab kaba nga la kylli mynsngi u Trai. Te kiba bun na pdeng jong phi, phi la jubab ïa kaba dei, te tang khyndiat kiba jubab ïa kaba lait. Te ka jubab ka long ba ngi dei ban pynpaw ïa ka jingïeit namar ba katba nga dang pyrkhat ha kawei ka sngi shaphang kiba bun bha kine ki briew kiba ju buhrieh ïa ka jingïeit na kita kiba ïeit ki jong ki. Te haba nga la peit ïa ka jingleh ka jong ki nga i kumba ka long kaba dei ba ki buhrieh ïa ka jingïeit ka jong ki namar ba kim kwah ban pynpaw. Te nga la ong to ym lei lei, tang ba ïeit kam lei lei. Lada buhrieh ne lada pynpaw ne kam lei lei, tang ba ïeit kata hi ka dei kaba kordor. Hynrei katba nga dang puson, u Trai u wan pynban ban kren ïa nga bad ong em, kata ka jingpyrkhat jong pha ka long kaba bakla. Namar ka jingïeit barabor ka dei ban paw, namar hato pham shym la ïohi naba nga la ïeit eh ïa ka pyrthei kaba u Kpa jong nga hi uba ha bneng u la ïeit palat bad u la aiti noh ïa nga uba long u khun uba la kha marwei jong u. Bad da ka jingïeit nga la pynpaw sha ka pyrthei baroh, nga la shah ïap halor ka diengphna. Bad dei na kata ka daw ba kato ka dei kata ka jingpynpaw kaba U Blei u pynpaw paidbah ïa ka jingïeit ka jong u ïa ngi, u khlem lehraiñ. Te lada U Blei u pynpaw ïa kata ka jingïeit, te ka mut kumba la ong ba la thaw ïa u briew ha ka jingïasyriem ka jong U Blei. Te ka dei keiñ ïa u briew ruh ban pynpaw ïa ka jingïeit. Te kata ka jingpynpaw kaba nga kwah ban ong ïa phi, kam dei kato kaba ong baroh shi sngi nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi, I love you baby, I love you, kumta kumta ter ter, ym tip shuh, ym sngewthuh sngewthaw shuh. Te ngam ong ïa kata. Ïa kata lada phi ong ruh ka biang, lada phim ong ruh ka biang. Hynrei ki kam keiñ ki dei ban paw. Kumba U Trai haba u pyni ka jingïeit, ki kam ki paw. Te ïa ka jingong te ka la nang complete lada ka ïatrei ryngkat bad ka kam. Te hynrei ban shu ong tang ka shyntur nga ïeit, nga ïeit, kam mut kata ka jingïeit kaba phi la pynpaw. Namar don bun ki briew kiba ong ba nga ïeit, hynrei ym shym la pynpaw pat ïa kata ka jingïeit. Te ka jingïeit ka dei ban paw. Te ïa ka jingong phi lah ban kren, phi lah ban ym kren ruh ïa kata ka jingpynpaw da ka shyntur, hynrei ki kam ki dei ban paw. Te ngan ai jinghikai ïa phi ha kane ka sngi ïa kane kaba donkam bha ha jingshisha. Nga dei ka briew kaba ym kham ju kren ïa kine ki bynta. Nga dei ka briew kaba lehraiñ bha ban kren ïa kine ki bynta, hynrei haba U Trai u phah ïa nga ba ngan kren, nga hap ban kren. Bad nga ainguh ba u don uwei u pastor uba la pawnam bha, uba phi jia ithuh bha ba u nud beit ban kren ïa ka jingshisha, namar nga tip skhem ba U Blei u la ai ïa u ka bor ba un kren, namar kata u nud beit ban kren. Bad haba nga la wan kane ka sur kaba U Blei u ong ïa nga ba ngan kren kane ka bynta, nga ani Trai, ngam ju mlien ban kren ïa kane ka bynta. Katno ka long kaei kaei kaba nga sngew lehraiñ, hynrei lada nga lehraiñ ïa U Blei, U Blei un sa lehraiñ ïa nga, namar kata ngan kren ha kane ka por shaphang kane ka jingïeit. Ynda mynta phi la ïakynduh shi samla, lehse itei ba ïeit ïa jong phi in ong ïa phi, hato phi ïeit ïa nga? Phi ruh lehse phin ong, hooid nga ïeit ïa phi. Te itai ba ïeit jong phi da kaba burom i kwah ban ïaleh ïeit bad phi, ban ïadoh ban ïadait. Don de kiba kwah ban kam shaduh ka bynta kaba tang shi tnga lah ban don ïa kata ka jingïadei. Te ngan ong ïa phi, phi hap ban kiar kumna kata ka briew lane kumna uta u briew. Namar ka jingïeit kam mut kata kaba phin leh pop ïa U Blei. Ka jingïeit kam mut kata kaba phin ïaid shabar ka mon ka jong U Blei. Te hynrei shuwa ba ym pat ïadei hi shi tnga, ngan ong ïa phi, ka long ka pop wat ba phin ïadoh phin ïadait bad kaba ïeit ka jong phi. Bad kan ym wanrah ruh ïa ka longïing kaba suk kaba kmen. Te phi dei ban sngewthuh hangne ha ka jingïadei shi samla ka jong phi ba uno uno u briew uba wan na U Blei u dei ban don beit ka jingïadei kaba khuid bad phi haduh kata ka sngi kaba yn kyntiew kurim ïa phi. Te uta u dei u briew uba U Blei u la bynta na ka bynta ka jong phi. Hynrei lada uta u briew uba wan ha ka jingim ka jong phi un buh kyndon ba lada phi ïeit ïa nga phi dei ban leh kumta, phi ïeit ïa nga phi dei ban leh kumta. Bad kata ka jingong ka jong u ruh ka dei kaba long shabar ka mon ka jong U Blei, phi hap ban pyllait noh ïa uta u briew. Ïa kaba la leit na ïa pyrkhat, hynrei pyrkhat ïa kaei kaban sa wan ha ka jingim kaban sa wan. Te kata keiñ kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Namar teng teng ki pyrkhat ba ong, kumba nga ong ba nga ka jingïeit ka dei ban pynpaw, kam mut ban pynpaw da kaei kaei kaba U Blei um shem sngewbha, hynrei da kiei kiei kiba U Blei u shem sngewbha phi dei ban pynpaw. Example, lehse phi wanrah, phi wan pynthied ha ita i bor iba phi lah, phi pynthied ino ino i gift, phi wanrah ino ino i jingbam. Nga ju ong ba lada u ba ïeit jong nga um don ei ei, lada u wanrah ïa nga tang i mit mit iba shi tyngka ruh nga la sngewkmen ba u la wanrah ei ei na ka bynta ka jong nga. Te hynrei ym dei ïa kaei kaba um lah ban ai. Te lane ha kino kino ki bynta u lah ban pynpaw, hynrei ym ban buh kyndon da kaba long shabar ka mon ka jong U Blei. Bad kane ruh kawei ka jingmaham ngan ai ïa phi, namar don bun bha ki briew ynda haba ki la dep ban ïa poikha ki ju ïathoh sati, bad ynda la tei ka longïing longsem, ki mad ki jingeh kiba bun jait, teng teng ka jingpang ka jinghitom, teng teng ha u lok lane ha ka lok lane ha i khun, bad kumta ter ter. Te namar kata, lada phi la bakla, wat nym kwah ban pynpaw ïa ka burom ha khmat i mei i pa lane ha khmat ka pyrthei. Te hynrei ïathuh hok, ïathoh tymmen, mano ba biang ha ka jinglong briew, ym don uba biang. Te namar ba la bakla, te phi dei ban pynbeit ïa kata ka jingbakla, te hynrei ym ba phin tap eit miaw ïa kata ka pop kaba phi la leh, namar kata ka pop kan sa dait ïa phi baroh ki sngi ki rta ki jong phi, bad phin ym ïoh jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Te nga ngeit phi sngewthuh ïa kane ka bynta kaba nga la kren sha phi ba ka jingïeit donkam ban pynpaw kumba U Blei hi u la pynpaw, hynrei ym tang da ka shyntur, hynrei ki kam, ki kam pat, ym dei kita ki kam kiba phin buh kyndon katba kum ka rukom pyrthei kaba long shabar ka mon ka jong U Blei, hynrei katba kum ka mon ka jong U Blei. Te namar kata phi lah hangne ban jied ïa u life partner jong phi, namar kaba wan na bneng ka dei tang kaba khuid suda, hynrei kaba wan na ka pyrthei ka dei tang kaba jaboh suda. Bad lada kim pdiang ïa kata, kin kloi ban ïeh noh ïa phi, bad lada ki ïeh tang namar ba phim treh ban pynsngewbha ïa ka doh, te nga ong ïa phi, ïeh, U Blei un sa ai ïa phi da uba dei biang na ka bynta ka jingim ka jong phi. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu, to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.